nga day ikong per sini om day ikong per sini nga kwa ban pensyay ba labun bah ki ba bakla bat nang ta pan kidan ki balaong miss nga ngam day shu I miss ibadang day tay nong hikay school na Maria ki ba hikay school ti ki ong miss ngapat nga dik badadon na kataka kam la jong kabal nga ladon hakat kataka kedan ka brio ka bala he karta takamot pi khot yang ada I madam ne I auntie ne I san ne inu ide kentin I bakat iki je orang ba namar ba ngam day shu kataka brio ka ba ngawan khalung khana ha kini keran san tengah suka ban pensyai pada nak kalian ka jonga ya ka ik banga de ban hikai ya fiki khana namar ba kadai ka kamram jongi kita kilong kemi kiba kemi lenti ya ka ik ba bahana ki khana samla kiban long kita kilong dien ki jongi kiban tengshan ya ka jela ka jongi ya kari jongi baro ka wai ngakwa ban pensyai bahang ne ba kat kum kita kijing kan tho kibana ki jing kan tho kibala kan tiu yang bangala yai wan hang ne ya tiki labu ni ki ba ong I ba kumbala ong I madu perstun ba ong ngalarben kata kas ne do ni kum tai la bataya kata ka jing sngo ka jong I ti hanga pan nga sngo tenat ya kita ki ba kan tho kum ta kum ba ong I madu ba larben tikat ba kinang kan tho nganang yo ban keren henry ngala ai kita ki reels kan telir ki bang akran bang pen kut no henry kampat pen I kata kalian tiang bangan pen kut no namar ngampat dep kakam namar ba kam dei ka basuk yang bangan keren ni hakini ki rensan jongki taki social media ki baya dei bat kita ki briu ki bel start ki bel sempang bah susu ki bala shua yang bat ki bala kham pas bah ban yang ti kata ka dei ka ba ni don la ki jong ki jing start ki jing sempang pat hal haman lau briu ti kata ka dei ka jing ai men sim jong phi baro kita ki bawan ha kini ki comment section ki baju ong ba philong kum kasri tinga tharai usri ro numla ban keren kumanga bat tharai la da phi ong ya ka kemela jong kasri ti kamot phi not ban ong yang aro kasri ti kata kamot la da phi wan na yang kasam ka banaki ta ki sri kita ngau hi kat dei kata ka ba phi pen bor yang bangan keren si keren ban pensyai no ya phi kita ki sri kita ngau sya kata ka dan jong brio kamut kadi ka kamram jong aba hadu bapinda kelangan wan siwan bangan keren na benta jong phi kita ki bawan na kayeng ki sri kita ngau namar ba ngadei kabrio ka ba om simpat ladon kita ki jingken tho kum kini hakapor ka ba ngadang ai kata ka jing kesyan ya iba arden namar ba ngampat tip ba ki ki kam ki jong I tin rei kat nang mi ki sengipan ya iba arden hadu mentang simpat ladu jingkernan ngalayo I menen lekat katu ka kubor ka babun ka bala pensyai ya kita jingkernan suara kita ki bala pen ya kita ki donot jonga ba iba arden ikwa ban wan ra ya ka jingsuk henry ling ba kini kinong kesyan kiba keren deki kitien kiba khlam akor ha kita ki komen dikata kamut kadi kiba ngala du jingkermen bat nganom not shuban ai kata ka jingkersyan dikata kadai kebangan pensyai be iba arden ba ngan yai pen sapriang ya kan ka kubor lada iba arden I priang ya kita kinong kesyan jong I daki bandum nyaw beriu yang ngiki daki beriu ki badami kelpang hakini kiransan na ka benta ka baha kamiat jong kisamla dikata kadai ka ba ngan ya lap ya wer na kani kiransan ba ki beriu kinum ai syu ka jingkersyan ya iba arden lada kini ki beriu ki jong I kiai keren daki kitien ki bang kain beriu kandiat ro dikata kamut onda ladon lilite ba adan na kabor lilite ngila ni kita ki bang kesan pra ta kamut la daki kso tin rei kita ki beriu ki ba pen kelak marat pen kelak syri yang kamut bangan sapek ngan saap bangan sayo I sisa ya kata kacing kalam marat jongki naman ni ki beriu habang ikran ya ki wei sisu tang niyo akabay nong siser datang kata ka mga kwa mangan pensyai kerpang ya kani ka video kaba lada iba arden idang ai kajing kesyan idang sangap jar ya kani kamat kaba
kita kinong kasyan jong i bada kasi kasanghi kade ka ba ngan num ai kading kasyan ya iba arden bayo iwan ha kabor da kata kading kasyan jong kita kibriu kiba pen po dor ya kata ka parti kita kibriu kiba pen ja burum ya kata ka parti BPP tiba bang mangi kita kiba dan burum mangi kita kibriu kiba ngawan ra ya ka takamat kiba ba nakabantaban solve iba arden ru hendrai menta nakini kinong kasyan ngalangat lang bat kita kibriu kibada kasi da kasang kamot banga ngadon bentalang ha kata kapati upra bakilay ong may iet piru ha upra pet ki komen may iet tang sula ayaro upra ma piu may iet wana upra da kamot ngan lang bat kita kibat timsang tikum bat kita ki kitien kiba pendan kam ba kane kabriu kari kasri di mentala da pila pensyai banga de kasri di pi ong kumay iet to wana upra di pi kumno pila ban priang yo shiri kumno ngila ban yadan ha kata parti ke badan kita ki jing kentho lupa yang kibala pen syai ba ngadai ka shiri ti rangawan ha kata parti BPP ru pinse kala shiri barawa tiga di tang kata kabang aku ban pen syai ba hai ba adan ba ngapan map ye ba adan la ngapan mong ya i henry ngan num map ya kini kiba lapen ja burum ya ka parti BPP bat kadai nah kata kadau baki babun kita ki member jong BPP kiba dan burum kiba start kiba sempang bun ngalayo i kila kan randin kam tam nakalyang jong iba edel ba